Sasisian ngai ko blay fi daga kertenga bathiang tam jong utrai Jisu ublayun gurkhui fi nega por paralak namar ki daw ki bamla kiar ngi haban sange kini ki artayo le si ki bangi khlamla wan penmi nega jingkran jangi namar ba ngimla ban kiar rengi yap tiang biang sasisian nega bangin kran nega tian ga jong ublay bat ngai ko blay fi baro ki baju sngap egani ga jingkran jangi lamang nega channel ngai ko blay fi baro ki baju ai ga jingkan tho ngai kublay kham tam lele fi ki baju duai namar jangi ba kai ga bangi kran kan long ga jingar khu ye fi bat ngi da ngai ju da ga do no jingi baro ba kai bangi kran ki jinghi kai ge bangi ngi kai ki long ga jingar khu ye fi bat ke nyai long ga jingar khu ye fi paralok na juang bat ngan yai ong yem gi si ba khado ngi don kampalat de ga ktien ga jong blay ti to ha ga ne ga por da ga ba ai kublay fi sa chi sian da ga kerteng ba thiam jong tam jong daga katang ba thiang tam jong u Jesus Christ tina find as ka tian job lay ai ka tian job lay kan kur khui fi parolok i por ba shipang ba fi ai ban shashkor ka tian job lay kan kur khui fi aga ne ga por tingile ban nga na ga gospel ga jong Matthias kanang ba khat riong in puli ga khat ba khat lai haru khan yo nang tu nga dar ban kran khandiat ka tian jong utrai aga ne ga por dengan puli ko magalong ga Bible kong kumni habau Jesus lawan chiki fang Kaisaria bat Philippi ula kli ki sran jong u do ang ki Briew ki ong yanga ukhonu Briew kil ong te don ki bong Ioanis unong pon baptist ki we pat u Elias ki we pat u Jeremiah lani we na ki nong thulupa ul ong ha ki phi te fi ong bangalong u ei u Simon Petrus le thuba ul ong melong u Chris ukhonu blay uba em u Jisu le thu barul ang u suk mame ko Simon khonu jana na ba ka do ba ka snam kam shimla pen iye kata hami reukpa janga ba habeneng na pule na Matthias khan rul nong khalai do khan nyo hangne Philip ba ka Bible kang ka por ba u Jisu Christ dan ni gi fang Kaisaria fat Philippi ula kli gi sandan wang ki Briew ki ong u ayanga kata ga dei ka ba ngarung ai karta ni ga por ki Briew ki ong u ayanga kabau try wang tinga kwa pa na fini ko por paralok ai ba ga tian kan yarap e fi ga jan met da ka bang ye kran ga jingsha na ga tian jong try ye gini ki tian ba try ko li ong ki Briew ki ong we yanga ngai kerteng kum tai ni jingkran e balengkot janga i jing kai balengkot janga ne ga por ki Briew ki ong we yanga ong try jangi ngan pen if lightly ki eke learning an I lightly ki eke ba ko ki ba kong san hang ni kabaning kong ngala aban ong kumne kabaning kong ka jing bakla jing ki Israel lani ka jing bakla jing ki Jew hakiti ki por jong utrai jing yu Jesus Christ ka jing bakla jing ki tingine pe isha ga jing bakla jing ki kaba fisngap na ka ga banga puli hang ne ka tian jong utrai kong bahaba utrai wang ki Briew ki ong yanga u ei ngade u ei ki ong kumno ki we shapang jonga kisran ki ong don ki ba ong ye me ba me de Ioanis unong pen baptist dan ki bang u Jeremiah lan we ne ki nong thulupa nga kwa ba ne fini ko por ki Israel haga to ko por ki Jew to ko por ki yo Jesus Christ tangkom we ne ki prophet tangkom we ne ki nong thulupa o ba hagi por ba menshua daga ba ki perkhat ba ulami pat we ne ki nong thulupa dan ki ba perkhat ba de Ioanis pen baptist dan ki ba perkhat ba de Jeremiah lan we ne ki nong thulupa Kiklam itu ya u Jesus Christ kamu Chris. Kiklam itu ya u Jesus Christ kamu khon jong blay ba em. Haba utrai jing yu kli u Petrus wang meme ong pipi ong u ayanga u Petrus ang melong u Chris u khon jong blay ba em. Nganong si sen to kani ga pong ine pe ga jing bakla jong ki Israel. Fika ega jing bakla jing Israel ka jing bakla jing Israel la to por ka dei bagi khlam itu ya u Jesus Christ como Messiah como Chris como tao balasle como khon jang play paralok nga kwa pani fine por ka nega jing bam itu jing ki Israel ka wanra ai ki ga jaka ka ba e bha do kata kata toy ka Bible ka ong ga jing kanta jing ki ya u Jesus Christ como Messiah como nong penem kala pelong gi gentle banginyo ai ga jing penem Ringan nong sesian ka jingbam itu jengki ya u Jesus Christ kamu tahu Chris lan tahu balasle lan tahu Messiah jengki khonjong oblay kabu iki geja ka ba e baha ka wi sngi hagi por ki ban sawan
Shan kan poi kata kapor bakin sahab ban itho eu trai kin sa pe u kin sa yo i u kumuta u kres balasle tong ina me kran ya kata reng ina kran tangi kata ka ba ka ega bakila bakla hang tai haka jing shisha kila adai ban lap kila adai ban shamba u Jesus Christ udai uta u Chris udai khonjo oblai kila adai ban lap haka to kapor balakaya u Jesus Christ ka shnong Bethlehem ngi pule haka lonong ba ar jang gospel jang Matthew sangan pule ka khot ka ba lai hadu unreal lesi tangan pule tang lai hadu san to nganong pule hadu khot ka ba unreal khnang bakan nom shime ka por ringan ong pada lai hadu unreal hang tu fiken mau baka Bible ka ba ki restart na rimingi kilawan wat yau tau baladang khasyan usim jang ki Jew ubadang shukha usim jang ki Jew ka Bible kong u Herod bat ka Jerusalem baro kila khiwen namar jang kata tingin puli ka Bible kam no kidu stara narimingi ki ong no ngan puli Matthias kalong ba ar khat ba ar hadu ba hadu ka ba san rai fila ban puli hima fi hadu khat ba real ro Bible kam ne ki real star ki ong ki do ong hang no baladang khashan hang no ubaladang khashan usim ki Jew na bangile iyo khlor jong na rimingi ban ngile wan ban mani u Henry habau Herod siem ulay asngawi kata ula khiwen bat ka Jerusalem baro lambat u te ba ulay lum lang igrang ba lang do ba ki nong tho opat ba kilai kli hang non khayo Chris hang non khayo Chris kila kli ga jingli ga badai o Herod ula kli ga jingli ga badai ba hang non khayo Chris yo balasle yo Messiah yo taw balasle ju ki Israel nong plai u botani ga jing pensle hang non khayo u tigle thu a Bethlehem Judea Kababu kang tigile tu Bethlehem Judea hang ne Philip baki pule gi jing tho kiba jing ki nong thu lupa kiba le thu lupa kum no bon sakaya u Chris u balasle u Jesus Christ Bethlehem Judea Henry kane ka khlam la satya ban yarab iki namar ki khlam da wat bnia eka yitip egi jing shaga ba khraw bo Herod hadin kap to kane hadin ba u yi baki restart ki khlam lap ki khlamwan bane thu yu hang no bakila shem mi utau balak dang khashan ubaki wat bo u Jesus Christ ubakila wat habaki khlam lai bane thu shu yu Herod ngi ken mau ngi tip aga Bible kong Herod upha ban penyap igi khulung shinrang baro aga to por jong to ka than Judea baro baka tien jong oblai kong la penyap igi khulung shinrang baro aga to por dai ka ba yai bangadan ban ong fi kare ki Israel wala kila wat na kaktien jong blai ka jing shai ka ba day andai ki khlam lap ya kata nambar ki khlam wat eka daga do not baro ngan ong bai kumta ki khlam wat eka do not baro ki khlam da wat ne ki khlam da but dien bar ki khlam lap yo try ha ga to por anda ha ba ka day pat ka por ba utran sha na eka ding fna hagalana ga ba arfun riu jong gospel ga jong umatia sashisien ga khot ka ban riu fulai ban riu pusaw ki rang ba lang do sashisien ki Israel ngan ongkom ne ki Israel sashisien ki dang bakla ya utra ki la dei ban lap ba to ko poru ba u Jesus Christ de to Christ de to balasle u ba ki ap khnang re ki khlam lap satyan kalana ga ba arfulai jong ka Gospel jong Matthias kala khat ban riu pulai ban riu pusaw kanai de ga por habala bisha de ki rang ba lang do ban penrem yo try jing u Jesus Christ ka Bible gam no henre u Jesus ula shusngap tiu rang ba lang do ode thu long ha u ngapan smai me ho blai u ba em ba me ne thu ingi la me long u Christ u khun u blai kila lap ka jingkali ka lang ga ba day hatu melong u Chris khun jong u blai ka jingkali ga la de ga ba day ba hatu melong u Chris u bala sle u Messiah u nong plai jang ki Israel hatu melong ta u Chris u khun jong u blai tin jong blai kong kum no u Jesus la ong me la ong rai nga ong ru afi fin si i ya ka fin si i lawe ya khun bru bo do shang she kamon ga bor baro ban ba wan hakil opening anu trau ju ba pikine o mela ong hakui kitin bon ngadei mela ong ana ba utrau juba be kene fin lap ba kaktian jong blai kong pen ban baki rang ba lang do ki keno pen ban Jesus Christ ki ong ba ula kren ben blai ula kam ula le blai la de kila fail kila bakla ka jing bakla ki Israel ke de ba kraw hado kata kata baki khlam lap yo try ki khlam you try komo tau Chris nong blai jangki Daya kata ken bau try jing yu ang hagalanang ga ba kat sao jang ga gospel ga jang u
Jong Lukas kalon nang ba khat kendai ngaba bang gospel jong Lukas ka de khat life sau fu ba sau fu sau ba utrai jong you Jesus Christ ba ukiu shga nang ba Jerusalem Ukraine ki kitien ge bas ngautunat ak de por nabar ba ke Israel ki khlam I tho ya u kumu Messiah kumu Chris kumu bala sle ki khlam I tho kumu taw bala phak nang do blena mar jong ki ban tulai yen Nganong sisin Lukas number kat khandai kat pasau fulai sau fusau ko angkum no da bagi sikin jaya fa bagi nong shon jong pha kin ti kharai sau dong ye pha barkin ne care taw ye re pha barkin ne set kot ye pha baro so dong barkin ne pengelon ye pha bagi khon jong pha hapo jong pha barkin am ino yo ma halor jong ma da ba pham shim la ithu ya ka ayom ga jingwan jingo ye pha da ba pham shim la ithu ya ka ayom ga jingwan jingo ye pha balai ki Israel ki bakla number ki khlami tho ya ka ayom jong ka jingwan jingo jong ublay ki khlami tho ya Jesus Christ mar ta daw ki khlami tho ya ka ayom jong ka jingwan jingo jong ublay paralo kani ge ladanga shimtang ge ni la de ge jingi kai ga bakraw ka ba kodo do kata renga shimtang iwe lengkhat ba ki Israel ki la bakla ki khlami tho ya Jesus Christ Namar ki khlam ithu ya ka ayom jing jingwan jingo ka jong trai to kot na hang da kata ka baar gine kran ka perthai pat ka ongkum no namar ba Jesus Christ ong ki Briew ki ong we nga ki Briew ki ong we nga hagani ka pong gine kran ka perthai pat ka ongkum no spang jong Jesus Christ ho haga to ko por haba utra ong ki Briew ki ong we nga ukli ki senran ki juba ba ka ega ba ki Jew ki ong to ko por ki pai ba Jew ki ong ki ong ba de tong prophet de tong we ni ki nang tu lupa re haga ni ko por haba ong ka perthai ka ong kum ngan kran be ka perthai ka ong kum no para lo hakawai ka liang ladang kran ka perthai ka ong no hakawai ka liang ngimlan ngitip ya gizi shabakrao bah hakawai ka liang ka perthai ka buram ya Jesus Christ kum Briew bahak kum uwe ni ki reu krao kum uwe na ki nong hikai kum uwe na ki takiba ai ka jingshai ka perthai ka buram kum tayo try jing Jesus Christ kam pediang yu kum nong penem ya mereka buram tang kum nong hikai bakrao kum uwe Briew bakrao kum uwe Briew bahak hakawai pat ka liang ka perthai ngano sisin hakawai pat ka liang ka perthai ya utrai jingi kam ngai sendan dan ki jingah ka perthai dan sibun ki jingah ka perthai baki bana kaliang jaga perthai ka ma Jesus Christ dei ka khana shutau kam dei ga ba shisha ka Bible ka dei ga ba shutau kam dei ga ba shisha ngakwa bana fini ka pot par kata ga ba perthai ka nganang sisin ka perthai ka ha ka wai ka liang ka Jesus Christ ba hok ba kraw unoi ka ba kraw Briew ba bha ba wan ra ka jingsha ha ka ta rukom re ka wai pa ka liang ka perthai ka Jesus Christ de ba shutau kam dei setia ka ba shisha dei setia ba shisha but ka Bible ru yang kam dei ka setia ka ba shisha kata ka dei ka ba perthai ka ong nganang sisin kata ka dei ba perthai ka ong nang ta pade ngiwan lele shagani ka perthai sngi jungi menta nganong sisen ngiwan lele shagani ka perthai sngi jungi menta don ki scientist ki bakran sarong hagini ki sngi jungi menta nganong sisen don ki start science ki bakran sarong hagini ki sngi jungi menta ki bang ba ki Briew ki kham ngai ya ka science ban ba ki mengai ya ka Bible ki Briew ki la kham ngai ya ki yangi ki scientist ban ka ba ki ngai ki nong ya la ban ka ba ki ngai ki Briew ki bakran ka tien ka jong blai ka perthai mental lai ka la nang mare kham jingai ban la dang ikran ka perthai ka ongkum no mata spang Jesus Christ ban ong bai da ki tien ka perthai lai ka la mare kham jingai shu ong em lai menta ka perthai ki jong ka jingroi juga ni ka jingtip ka jingroi juga science ba ka technology nganong season ka perthai le ka nang phet kham jingai ka nang phet kham jingai ka perthai ka nang mare shika basneu ka nang mare shika basneu shika ba kantai sendan yo oblay para lok nganai fini ka por haba utrai ong ki Briew ki ong ngau Kisenran ki kiran tanya ka ba ki ong ki pai baju haringa ngawan ra ang ne ka ba ka perthai ka ong matas pangu Jesus Christ nganong sai sen dan shibun ki real start science dan shibun ki scientist menta ki ba kran kop kran sarong wat shapang jang oblai ro na tangi em ka perthai menta ka roi plak ka ne ga jing start jang ka jing tip ka jing roi jang ka jing tip ka perthai ka lanang mare jingai hadu kata
Iku maka pertegala mare jangan ada kata-kata. Ki Briew mentah ki sngo ko mak mlei le shu da pangdan ka dawai da jaga no jingja sngo badan jubab lut. Iku maka ki Briew mlei le shu mdadan kam yo blei sumbadan jubab lut barakhat. Nga kwa bani fine por ka pertegala nang tulun shaba sneo ba shaga ba kham sneo ba shaga ba percaya blei bat ka ba kanta yo blei. Kata ka re ka ba ka perteg ka ong mentah fang jong Jesus Christ. Kabalai ba kabakado kabangadon ba ni fini ka podai kumnus phang jong phi pat kumnus phang jong kumno sha phang jong ngi ngan ong kumno paralak sha phang jong ngi kumno sha phang jong phi fi ong along Christian kumno sha phang jong phi ong we yo try habang ong gumta nga kwa ba ni fini ka por fila ba nong habang along Christian ngalai let's see fila ba nong kat ba fidang pe kat ba fidang sa fila ba ngalai ngalong Christian habang ngakaliya kini kumno syafang jengfi ngaklam yang angne paralo ban ngaklam kran ya kini kumu Briew bas uba artatian ya fi kumu Briew bam sengausan ya fi reka jingong jonga hangne kadai kumno syafang jengfi paralo lesi tongan wan kumni shua wan nakatai ga bang ia puli ka ba utrai ong gi sengran nakatai ga bang i shim nang tina khmat au Matias ngakwa bani fini ga por O Petros ang pipat pi ong nga nga de ukli gisenran o Petros ang melang o Chris kaktian Chris kamot Messiah kamot ubalasle the anointed one lane u nong plat ubalasle jong uble ula kanang ban plat e ka jamin Israel ki Briew ki jong tamba ki kentaj ka jimpen em kala phai e shigi gentle ai ngo e oblay ngala em mga fila em fi wala dangim de ki Jew wala dangim de ki Israel na bar u Jesus Christ de u Chris u bala sle o de u Messiah ubala ban plai ula plai e fi ula plai nga naga pop bat na ka jing bam ho Jesus Christ de u Chris u bala sle u jong oblay u Petros ang mede u khon jong oblay Nada grants pang ukhon jong oblay. Fite be jing shisha ga ba crowd jong Bible. Ba tian jong oblay kong blay le kata ga per table ai tino ukhon ba bala khamar way. Haba grants pang ukhon jong oblay ka grants pang ka jing crowd jong ga jing eight blay. Pi shakriyo try. Nada fila priang u Jesus Christ ga jim jong fi shakriyo try ga don fi la ma pi ki pop jong Kay gadaw na marba u Jesus Christ wan man siyo gador ka barem ka jing e haba wan ko mu khon jong le ne pertai ka jing e ka ba kraw ka ba ulan man siyo dor na mar jong fi bat jong ha na ko ba ni fi ga por they ka ni ken ka ba u Petros ba u Jesus Christ u song yo Petros ka do bat ka snam ka khlem ban bawe me ko Simon reu ko pa jong au ba ben nga ai ngo ble ba u Petros u bat kembe triang ya ka ne ha ka jing em jong Ngano sisin, o Petros ubat skembe triang e gane gajing imjungo. Ngimlan o Petros ulalen yo utray. Hagaba sngi gabala kem yo ulalen yo utray. Re utray ulaliwat ben yo sisin nakapong nagadurya o Galilea. But anda yang banyalap akasi Pentecost hagajing e singalap paiba kabaningkong e jengka balang Krista. Na pedang jing sengau tiang ba jing khnyu ha ga to go por o Petros ha ba yang ban yala la tho eta ka lona ga ba ar jing kam ki apostle ka dekhot ka ba life un rio ar life un rio kam apostle ha ba o Petros yala pa ka si Pentecost ong kum no ko to ka yeng Israel barok ka we namar katakan tips kem ba o bleu la pelang u tribe u Chris ya uni u Jew u Jesu ya o balasa narfna ma fi Upenlang ayu, ubleu la pelang utrai baru Chris. Petros ubat skeme ke ega bawulang pelak macam utrai. Nang tahu apostle Paul lenang ga bakandai ga dekat ga ba arpo jeng ikam ki apostle. Haba udanang pop hapo Damascus hadin boloyo ega jingkta ega jingpen kelakat tu katnya si ba usa Damascus. La ailat yu bon kran ega ktien jong ublei hagis nakok. Une ubreo Maria kelak ga bamut ke ega ba ukran. Mari kala bamut ktien jong ublei komni. Kaktian jom le komne khandai lunong arpo ga dukhat jangki kam ki apostle Paul ong kumno teladan kat tu kat ni sir ka bagi senban ki bah Damascus te kumne ru ula yalap ya ukres ki snakok ba ulang u khonu blai
Ulay alap eno ya Chris, baulang ukon ublay. Kata kadai ka nong rim jengki apostol ka bangap at fingim deban bakla. Nga kwa pa ni finigapor, nga ang season, na iyo Jesus Christ, tang kumunong pankia, tang kumunong panim, lesi kiktian ki babuan ki bangila ba nong rey, nga kwa finii, nga mo ba nong para umde ba kwa mga kadong rim jeng kiktian joblay kaday kani, bangi day ban yo iyo Jesus Christ, ban piang ki jemji, ban ngin yang tang nong rim, ba u Jesu, ude u Chris, ba u khon jeng oblay. U Chris kamano balasle. Ubalaban pelat, hallelujah. Ki apostol ki yang hakatakan nong rimbat ki yalap ya ke gospel. Nga kwa ba ni finigapor na marta ka daw ka ega bangadan ba nang finigapor ngimlan ha ka jinga elenti ka jing shakrio jungio tran gidan shibon ki jinga shem gidan shibon ki jinga kendo. Nga puli ka sam ka basapu ar gad khat ka ba gadkhat ka balai nga si snotnat apang ga puli tu ga jingtho reidon ko ka tian hang tu na mar ka tu ga jingtho ka crunch pang u kairang obaslang ki wa hoi ukerang basliang ki waom kadai ga basngo tu na to ka samre ga dukhat ka balai ha ga dukhat ka balai ga tian job lai kom ni snga bau debit wang kini wang ni gigin tian sam ka ba safu ar dengan puli ga dukhat ka balai kom no snga ba ki ummat janga kilong jingba menga men sibat men miet haba kat ba ki ong yanga halagasi hangno uta ublei jam Don ki jingi syam, don ki jingi gendo abangi yai danti. Igom ba kita ki jingi syam, ki ding pengkiang ki jing pinut ki ya keliyangi, ki ya kop, ki ya benyangi, manong hang no tau belai jame. Nga kwa ba ni finigapor paralak, nga no sin haba fiyai aga jingim kum ki Kristan, haga jingile jengga jingai, haga jingalanti haba ki jingile jengga jingai ki wana ka jingim jengpi. Nga don ban ong finigapor, I fin lap ro e ka jingi ka jangoblay. Compare igom ba ki ya kli. Hang no blay jang me, hang no blay jang pa. Ringana si sen, kan mangi shakriyo Chris balasle. Haga por ka babyang fini iya ka por ka jang ublay. Namar ublay udon laga jang ka por. Udon laga jang ka por. Ki ay kay bero hagi por ka jang u. But fini iya ka breakthrough iya ka jing job kam fair fiya siya mayo ka jim jang fin. Aba fiya iya ka jingile jang ka jinget. Nga kwa pa ni fini ka por. Haga por ka babyang fini iya ka jing iya ka bakraw ka jang utra. Bau jis kum bau utra ang dalay nga dam ino ifi. Kan mau kata dia jing ia ka bakraw ka jang ublay ia ka jing im jang apa jang fi ngano fini ka por sakawi habang iyo Jesus Christ ngano sin habang iyo try jing Jesus Christ como balasle como Messiah o nong polite ubadap de ka jing pensle na margini but o khon jang ublay kabangadan banong let's say ka jing alenti jing ngila ban ekendo shibon ki ai kai ngas ngau kuman ong ngila ban lang kum tu Thomas ubas ngau artatien yala ujong utrai Fikin mau ke ege beja, haba kisnan ki ang ngila yo nong priem, ngila yo try bolo mipat, Thomas ang ngangam ngai naman nga klampat yo ngangam ngai naman nga klampat yo ladangam yo kta ka krung jo ladangam yo kta ka kti jo ngam ngai. Hagaw isin utralo mi pa biang sa isin fi puli kata kalan ng arfo jong gospel jong Ioanis kadukhat ba arfo nyo ba arfo praga balgom ni hading kata ulo ang how Thomas to ay ne ka shinra akti jong me ba akmi ikti jong to ay hang niru yakti jong me ba wat bu bat tubu ka krung jong wat long ti ubam ngai ndre to long ubam ngai u Thomas le to bolong utrai jong ba do blay jong ngano si sian kalaban long don ki ai ki gi pen khnyo ek jakayang don ki ai gi bas ki ga fi la pen khnyo ek jakayang jong fi kalaban long kum Thomas ngi snow kum ki jing arta tien ki wan ye kon ki jing ma ki wan ye kon ma gele e tungin po sha ga jakayang kum Thomas bandangi lap ba mangin yo bahaka jingalan ti jingin yo ga jing shisha ba u Jesus Christ de bala sle o Messiah nong palai jingin long kum Thomas nong ublay janga utray janga bad ublay janga de mata ka daw nga na fini gapor haba utray ang Briew ki ong nga bangalong way Briew ki ong way nga ong utray ki jipai baju ki ong ulang tang udang itu lupa ka perthai ka ong de no hikay ba kraw de ba bhaw de uru khoi la sila ka perthai ka laban oh ba bhaw Jesus Christ hagawi ka liang pari ong umdai ka de ba shuthaw Bible ka de ba shuthaw kam de ba shisha Ringak ong ifi ngap afingi ong way. Aba ngap fingin yu iya gani ka jingjil leo jong ka jing ong jong Petras. Pau Petras ang melang u Chris u khon jong blay. Ya ka tao Petras ubat
haduk kasi Pentecost bat kata dengan nong rim boya wa apostol we ni gibreu ba crowd jong blai uyang ga ta nong rim aba nga bat fir ngin yang ga ta nong rim kam fair ke e ba fia leng ba ga jim fi ngin yang ga ta nong rim ba utrai jang ab jang fi u Jesus Christ u de Chris pa de khon jang blai blai un gur kui fi hallelujah ko pa nga do ade ga do no jang baro aga ni gaktian kan yarap try ki khon ki be e gi jame ko try bangi em ka perthai ga bakat kan ru ablai be e janga aga ba ka perthai ga lanang mare shaga ba ken riang ba shaga ba kham janga eme noi ko pa be e nga duai ablai be e ga jinga shame ga jinga gando jingi khon ki be e jame baro try ablai ken yo eme try be e janga pa me deu Chris me deu balasle me deu Messiah me deu nong sus pa obadani ga jing basle obalaban pelai pa me deu khon ublai ob em pa tang ha medan ka jinkerman tang ha medan ka jingim ka ban chikot tang ha me try don ablay it kata ka jingker khublay baro ka basyang tali na marmelong Chris ukon jang ublay ob em da ka kerteng u Jesus Christ bana Nazaret nga duai baro aki basngap ni ka jingkran kinlang bala kerkhu ko pa be et bat kin yang hagata ka nongrem daga kerteng u Jesus nga duai amen